Kaba sngewsih ka long ba wat ki nongïalam balang, ki nongïalam balang, kine ruh ki la hap ha ka shang khawiah lane ka jingriam kumba long ki nongïalam ha ka por jong u Malaki hi. Thik ym ïapher na ka jinghap jong ki lyngdoh ha ka por jong u Malaki. Kine ki lyngdoh ha ka por jong u Malaki la ong ba ki pynkheiñ pleng pleng ïa ki hukum kiba ïadei bad ka jingai jingkñia, ki pynkheiñ pyrshah ïa ka hukum jong ka jingai, ka jingainguh. Bad ha kajuh ka por ki pynkheiñ pleng pleng ïa ka hukum jong ka jingai ïa kawei na ka shiphew. Ka jingkyrmen jong ka jingim jong ki briew ha ki kular jong U Blei ha kito ki por ka la long tang ka khana puriskam kai suda. Ka jingkyrmen jong ki briew ha ka jingkular, ha ka ktien ba shisha jong U Blei, ha ki ka la long ka khana kai suda. Ïa kane yn ithuh lada phi pule kitab Malaki da kata ka rukom leh jong ki. Phin ïohi ba kine ki briew ka por jong Malaki ki la poi kein ïa kaba kin ïa shongkha bad ki briew kiba mane blei thaw. Ki la poi ruh ïa kaba kin ïeit ïa kata ka jingïakhlad tnga, ka jingshoh tnga. Bad kumjuh ruh ki la ïeit ïa ka jingleh sting ban leh ïa kaei kaei kaba bha. Ki la man sting, ki la man thait ïa ka ban leh kaei kaei kaba bha. Ka jingkyrmen jong ka jingim ha ki kular jong U Blei ka la long ka khana kai suda ha ki. Ha Malaki ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 6 haduh dkhot kaba 12. U Malaki hangne u thad tyngkreiñ ïa kata ka pop jong ka jingbym kohnguh ban ai ïa kawei na ka shiphew. La ka long kein na ka liang jong ki lyngdoh, lane la ka long kein na ka liang jong ki Jiw, baroh ki la kyntait ïa kaba kin ai ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Trai. Ha ka dkhot kaba 6, U Blei lyngba jong u Malaki u ïathuh shai sha ki Israel ba ka daw ba ki kim shah pynjot noh wat hapdeng jong kata ka jingshah ring mraw baroh shi katta, ka dei namar ka jutang jong ka jingkular kaba U Blei u la ïateh bad ki. Ka jingkular ka jong U Blei bad ka jaitbynriew Israel kan ym kylla lano lano ruh. Namar ka ktien kaba u la khlei ka long kein shaduh kiba bymjukut. U Jisu u kren shai, u ong shai, ka bneng bad khyndew ka lah ban leit noh, hynrei ki ktien jong nga kin ym leit noh kat ban pyndep ïa ka. Nga ju ong barabor ïa kane, ha shah ïa kaba ngan ong biang sa shisien. Lada jia ba U Blei u kylla ïa ka ktien kaba u kren, kane kan ktah ïa ka jinglong bymjukut ka jong U Blei. Hangne u ong, nga U Trai ngam ju kylla. Lada u kylla ïa ka ktien kaba u la kren, kaba u la kular, ka mut une u dei uta U Blei ba ngim lah ban shaniah. Namar U Blei uta uba kylla shiphang shiphang. Hynrei U Blei jong ka Baibl u long U Blei ka ju bym ju kylla. U Yahweh, U Jehovah, u long U Blei bym ju kylla ïa ka ktien kaba u la kren. Khyndiat haba kren shaphang jong kane ka dkhot kaba 6. Uwei na ki riew, une u early church father, lane u kpa balang ha ki por jong ka spah snem kaba ar ba lai, uba kyrteng u Origen Adamantius. Une uwei na kita ki riew pyrkhat uba shyrkhei bha shaphang jong ka ktien jong U Blei ha ki spah snem kiba mynshuwa. Long ba u la pyndonkam ïa kane ka dkhot kaba 6 ha kata ka jingïa debate ka jong u bad une u briew ba kyrteng u Celsus, une uba long kita u nongmane blei thaw, u la pyndonkam da kane ka dkhot ban pynshisha ba U Blei uba nga mane u long U Blei u bym ju kylla. Ngin ïa ka kot Contra Celsum ïa kane ka jingdebate ka jong une u Origen Adamantius bad une u Celsus ban pynshisha ba U Blei jong ka Baibl u dei U Blei bym ju kylla ka ktien ba u la kren. Ka jingbym kylla jong ka ktien U Blei ka dei ka nongrim jong ka jingkyrmen jong u Israel. La ngi plie napoh Deuteronomy lynnong kaba 4, dkhot ba 31, Ezekiel lynnong ba 36, ka dkhot kaba 22 haduh ka dkhot kaba 32. Ka jingbym kylla jong ka ktien jong U Blei ka dei ka nongrim, ka foundation jong ka jingkyrmen jong ka hope ka jong u Israel. Phew sien ki Israel ki la klet ïa kane ka jingshisha kumba long Ki briew ki jong ngi ruh ha kine ki sngi kiba mynta ki la klet ïa kane ka jingshisha. Ka jingklet ïa ka jingbym kylla jong ka ktien ka jong U Blei ka la pynlong ïa ki briew ha ka por jong Malaki ba kin ym sngewthuh ba ki la leh ïa ka jingpalat. Kim sngewthuh ba ki la phai dien noh na U Blei. Haduh ba ki kylli kane ka jingkylli, hato ha kaba kumno ngin phai pat? Peit ba ka dkhot 7. Ki kylli kane ka jingkylli namar kim sngewthuh ba ki la phai dien. Ma balei ki la klet ïa ka jingbym kylla jong ka ktien jong U Blei. Nalor jong kane, ka la pynlong ruh ïa ki ïa kaba kim salia shuh, ïa kaba kin lute, kin tuh ïa kiei kiei kiba dei ka jong U Blei, bad kim sngewthuh hi ruh ba la tuh. Dei namar kata ki sa kylli, ha kaba kumno ngi lute ïa me? Ha dkhot ba 8 ka la shim kata. Ngi ruh teng teng kumba long ki briew ha ka juk jong u Malaki. Namar ba la ban eh ka khim khat, la ban eh kata ka problem ha ka jingim jong ngi. Ngi klet noh ïa ka jingshisha jong ka jingbym kylla jong ka ktien ka jong U Blei. Haduh ba ngi poi pyrkhat ba, haduh ba ngim poi pyrkhat ba ngi la ryngkang, ngi la leh ïa kaba palat, bad ngi la lute noh ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Blei. Namar ngi klet ïa ka jingshisha jong ka jingbym kylla ka jong U Blei. Ka jingai ïa kawei na ka shiphew, katkum ka Testament kaba rim, ka dei ka hukum kaba U Blei u dawa na ki khun Israel baroh. Namar ba ka dei ka bhah jong u, ka dei ka bynta jong u. Uno uno u bym shym ai ïa kane ha ka jingpyrkhat jong ki Jiw ha ka por jong ka Testament kaba rim, lane ha ka por jong ka Bible, lane ha ka por jong ka Testament kaba thymmai ruh, ha ki ki sngewthuh ba uta u briew lane kata ka briew ki la lute noh ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Blei. Ïa uba kum uta, ka jingtim ka jong U Blei kan hap ha u. Ym tang ha u, ha ka ïing ka sem ka jong u, kan hap ruh lehse ha ka imlang ka sahlang la jia baroh ki Jiw ki ïeit ïa kaba kin lute noh ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Blei. Ka jingtim kan wan ha ki, te ka daw ka dkhot kaba 9 ka sa kren shaphang jong ka jingtim. Hooid, ki Jiw ha kine ki por, kumba nga ong ïa phi shakhmat, ki mad ïa ka jingeh. Namar ki hap ban siew ka bai kler wait, ki mad ruh ïa kata ka jingeh ha ka rep ka riang. Hynrei kim dei pat ban shim kabu ba kin lute noh ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Blei, wat hapdeng ka jingmad jong ki ïa ka jingeh. Kim dei ban shim kabu ban ong, namar ba ngi la kynduh than ïa kane ka jingeh, namar kata ngim lah shuh ïa ka ban ai kaei kaba dei jong U Blei, namar ngi hap dap ïa la ka jong ka jingdonkam. Kata dei ka jingleh ka jong ki. Kane ka long ka jinghikai ïa nga bad ïa phi ruh. Wat hapdeng ka jingeh kiba ngi kynduh, khamtam eh lei kum kine ki sngi kiba mynta, ha kaba kane ka khlam ka lynsher, kynmaw kam dei lano lano ba ngin shlan, ba ngin shlur, ban ai daw, ban ym ai shuh sha ka kam ka jong U Trai. Namar balei? Namar ka dei ïa ngi ba ngin ai kaei kaei kaba dei sha U Trai. Ba ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ai sha u Kaisar kaba dei jong u Kaisar, ai sha U Blei kaba dei ka jong U Blei. Lehse phi lah ban ksan da kaba ong ïa nga kumne, Pastor, ha ka Testament kaba thymmai um shym la hikai, um shym la maham ïa ngi ba ngin siew, ba ngi hap ban ai kawei na ka shiphew. Hooid, nga pdiang ïa kaei kaei kaba phi ong. Ba ha ka Testament ba thymmai kam shym hukum ïa kaba ngin ai kata kawei na ka shiphew. Hynrei ha ka Testament ba thymmai phi lah ban ong ba ka thoh ba ngi dei ban ai da ka jingkylluid mynsiem, ngi dei ban ai khlem ka jingpynbor. Kumba kren u Paul hapoh 2 Korinth lynnong ba 9 dkhot ba 7. Hynrei ngi klet pat ïa ka jingthoh kaba ong ba uno uno uba ai khyndiat un ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kaba khyndiat. Uno uno uba ai kham bun un ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ba kham bun. U Paul hi u kren ïa kane ha ka dkhot kaba ha shuwa jong kato ba ong to ai da kaba kylluid, ai da ka mynsiem kaba khlem don ka jingpynbor. Ha ka dkhot ba 6 u kren shaphang jong kata. Lada phi kwah mad ïa ka jingkyrkhu kaba khyndiat, pynmlien ban ai khapnap ruh ka biang. Lada phi kwah ïa kaba phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kaba kham bun, phi tip kaei ba phi dei ban leh. Ha ka jinglute noh ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Blei, ki Jiw ha ki sngi jong u Malaki kim shym la pyndep ïa ka jutang kaba ki la khlei ha khmat jong U Trai. Namar ba ki la lute lut ïa kaei kaei ba dei ka jong U Blei, namar kata U Blei ruh um shym pyndep ïa la ka jong ka jingkular ka jong u ïa ka ban kyrkhu ïa ki. Kane ka dei ka hukum uba U Blei u kren hapoh Leviticus ka lynnong kaba 23 dkhot ba 3 ter ter. Bad ha ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 27 dkhot kaba 28. Lada phi kohnguh ïa nga, ong U Trai, ngan kyrkhu ïa phi. Lada phim kohnguh, ngan ym kyrkhu ïa phi. Namar kata ko ki para bangeit, to wat ai ba phin long ka daw jong ka jingkhanglad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi ba kyntuid, ha ka ïing ka sem jong phi ba kyntuid, lane ha ka imlang ka sahlang ka jong phi ruh ba kyntuid. Wat ai lad ba ma ngi ngi long ka daw jong ka jingkhang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei.